khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien ba kawei ka longkmie na ka shnong Nongkhlaw ka la lap ïa u khaw uba kham ipher bad uba la suba ba u dei u khaw plastik uba ka la ïoh na ka jaka sam khaw ration, mynta ka sngi ka 7 tarik u bnai Naitung 2021, ka Khasi Students Union Nongkhlaw Circle ka la leit ban jurip ïa ka jaka buh khaw u wholesaler kaba don ha ka shnong Nongkhlaw. Ha kane ka jingleit jurip ka KSU, u President jong ka seng, u samla Rangshai Ryntathiang, u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad ka jingsngewsih ba ki paidbah nongbam khaw ration kin ïoh da u khaw uba la khleh lang bad u khaw uba la suba ba u lah ban dei u khaw plastik. Ka seng ha ka jingïakren bad ka Batesi TV ka la pynrem jur halor kane ka jingjia ba ki paidbah ki ïakynduh bad ba ka seng ka la dawa ruh na ka sorkar ba ka dei ban bud dien bad ban wad bniah nangno une u khaw u mih bad kumno une u jait khaw un ïoh rung ha ki song khaw ration uba ka sorkar ka pynpoi sha ki longïing ba kin ïoh ïa ka bam. Hynrei kumba ka la jia, ka long kaba sngewsih pat ba ki paidbah kin ïoh pynban da u khaw uba la suba, ba la khleh lang bad u khaw plastik. Bad lada jia ba ki paidbah kiba bam ïa une u khaw ki ïoh pang, kane kan dang wanrah shuh shuh ïa ka jingeh ïa ki paidbah. Te na ka liang jong ngi kum ka KSU Nongkhlaw Circle, mynta ka sngi ngi don hangne hapoh shnong Nongkhlaw. Ka daw kaba ngi don mynta hangne, mynta ka sngi hangne ka long ba ngi sngew khubor ba ngi i lang ba ka media ba la pyllait mynnin ka sngi ha kaba ïadei bad kawei na ka longïing kaba la lap ïa u khaw ba suba bad u khaw plastik. Ba ki la shim ïa u khaw katkum ka jingsupply na ka FCI hapoh West Khasi Hills jong ngi na liang Nongstoiñ. Bad kane ka longkmie ka la lap ïa une u khaw. Bad halor kane na ka liang jong ka shnong Nongkhlaw ki la shim kumto, ki la pynbna paidbah. Te na ngi kum ka KSU Nongkhlaw Circle ngim sngewthuh mynsiem na ka daw ba ngi i ba ka long kumne. Na kata ka daw kane ka sngi ngi wan kumne hangne. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi la leit shitom bad ngi la peit. Bad ngi la wan ruh ban rung hangne godown jong ki wholesaler center ba dei hangne hapoh Nongkhlaw ban ïa peit ïa u khaw. Hynrei ngi la check kawei pa kawei ka packet na u khaw. Hynrei ngim shym la lap ïa uta u khaw ba dei kumba ngi ong ba suba da u khaw plastik. Hynrei kawei na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngewkhia ha kaba ïadei bad kane. Haba ngi lap ïa kum ïa kine bad ïa kiwei kiwei ki district hapoh East Khasi Hills District bad sha kiwei kiwei pat ki jaka ki la lap ïa une u khaw. Bad na ka liang jong ngi kum ka Nongkhlaw Circle ngi pynrem jur ha kaba ïadei bad kane, ha kaba ïadei bad une u khaw. Bad ngi dawa ruh na ka liang ka sorkar ba ka dei ban twad bad ban lap ïa ki sabut ki sakhi na ka bynta une u khaw. Bad ruh ngi dawa ruh ïa ka sorkar ba kumno ka dei ban shim khia na ka bynta kane, ban lap ïa ka daw nangno u mih bad nangno u wan poi sha ki packet khaw lane shaduh shane sha jaka jong ngi. Bad shi bynta ka long kaei kaei kaba sngewsih la ngi lah ban ong. U khaw ba ngi ïoh ha ki card jong ki card holder PHH lane AAY bad kiwei kiwei pat na ki non NFSA. Ka sorkar ka ai na ka bynta u paidbah ban ïoh ban bam lane ban pyndap ïa ki ïing ki sem, ka jingïarap shi bynta na ka liang sorkar. Hynrei phew se ka lah ban long ka jingeh pynban ïa ngi kum ki nongshong shnong ne ki nongbam khaw. Haba ngi bam kum une u khaw plastik ka lah ban ktah ïa ka met jong ngi lane khamtam ïa ka kpoh. Bad ynda ngi la ïoh pang la ïoh shitom ka long kaba eh bad kaba kham pynshitom shuh shuh na ka bynta jong ki paidbah kiba ju ap barabor na ka bynta ban ïoh ïa u khaw ïa kaba ka sorkar ka ai bad ka ïarap na ka bynta jong ki ne jong ngi.